kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba tersius maulot ubalong ukurtong uban yakun hagani ke election kabanwan habaya keren bat kilat pathai kubor aga arpo tarik ubanai kelal lengkot arajar arpulai hasilong press club uloong bakadon kasur ke bapasiaw hau kaban yakun hagani ke election nakamairang bat nanong stone constituency Henry hadin ke jingduai uloong baka kedau yu uban yakun na maulai constituency Kaketeng juga kedai Tarsius Maulot Kesenong juga kedai na Mairang Isya Kibangang ada syak tengan Haus nem kat nes pak kan lepunyo Mentah kilalong kemi kilalong pa Don kilalong pa ye ju Henry hadu mentah kidang mat ye kejuk kejinge Kawai ru kejinge kelempar laban sof Henry kilanang mi temai si temai Kawai kejinge dia kawai pan Tengari i hakabai dai bat uranium hakato kapor kalau don kejinge ki uranium ngalapan pau baka wei ka thong junga ka banga pelong jing sa tangan kalong halor ke jing persya urnya ngala ajing mut yo sarkar ba sarkar ka dei ban play kilat kilti kumno ban ai 100% sponsorship ki kena ki start ki kena jungi bakin pule yo urnya nginam pa pule ki hang ne India de ban pa ki sabar kamat long siklur al klur sistem ro lada ka pisah ban ya bam kai ban ya le sung bha kalon balai kam don ka pisah ban Christian school ban Christian pule kena ke bestan bagi kena jungi kini pule si Australia kini pule si Amerika hakiwi pat kiri kibat don uranium bat nda kat baka jingi ki kadang ya kini kena jungi kilawan pas haba kilawan pas ki kena la jong kin specialize itu subject bat hawa ndala treyu terna mangitip bakan poi ke porba nginam la ban uranium nginam la ban bat ngi ikum baka long menta lemdang idon ki brio lejong ha kino ki tanat rekam ki ba pentrei uranium ha kata kapor ke jingmen saw kolong ke ba khamshir khei bani kani ke bangi sumudur mentangi sumudur bat kata kolong ha ke kti jong kiwe hendai rada nyimla ban bu leki samla lejong ki trai muluk kan long ke jing ke ba khrama ke jingmen saw ke ba khrama tekum ta ki ladon bun kiwe patru bat ke jing persyaru ke munispa namar ha tu kapor ha ketua kesorkal ke bahaki tu kipor kalau penbor ya ke Mairang ban peliang ya ke municipality hak jaka jong ka town committee te ke kipaiba jong kitu ki sipau tu lagi senong ha Mairang tu kipor kila ya lumlang ban ya perkat halo kini ke phang bat nilai syam ba ka rukom perkat bat ka 6 schedule ke Kranshai ba kino ki jaka ki bala penlong ya ki kum ke bala penhap ha ke municipality kinum syakan tupsyu haka 6 trillion haka district council kinam hap su haka jing petjo ke district council bat ki borsnong kin satrano te kumbang i hadu menta angile ki tenge aku to kapor bat ngila job ke sarkar kala wengno bat hadu menta ngi don ni ka town committee kemaira ki ke jing kelumar dia berat nyut yakit nyut na we shawe lalong kumba itu kinong peniap beriu bean kikit ya kawe kemet yap na we sifat shawe yo lap pulit yo kumni yo kuntai tinggal iya kini ke defect nak kata kadang bila persyak jur ya ka municipal tementa kini kijing mdai tang kita ndai kira nang mi bat mentang iya kijing nong no kijing to come and see him jong ki pai ba nong senong jong kini ke jelas ni kalau ban kijing duk kijing kerdo khamtam kinong rap khamtam gitu ki baduna ke yo kot kira susyak siap beng te kini kijing syak siap beng jong ki pai ba mdai tang kinong rap ki kena samla ru kunju kira pen i gijing ha ka bede ba ka bahat thungkam thungjam ki kena samla kimyo jam shu bat bon ki pa gijing kini ki bede ba ka border dispute be jing si sangan jin la kwa ip ba kin mar phi kum ki press fi don bon ka idea ki ba phi yo ban lum nang ne nang tai ki silong ki ba per ni benta ki ba per jo ki jala nan jin da kam sotona la pila ban kali kanong kamat ka ba phi kam shem ba ka kam ta ya kani ka por ba menta Henry suaban poisata na sukwa ban pau ni bahkan ni kijing dukaman sem jeng pai ba kum bakalong menta kala penlong yang ngaru bangan ing not bar kata kijing ing not jangan dangala perkat kamla ban long bangan sia mi surok ngan sia la bangan sia nginam la ban weng ya problem tang kata bat kum ta ngalasim go tara bangala pule ga tien jung blai na bangan sim ya ga jing thok ba khoi ban pule na tien jung blai ngasam ba lemda ngi weng ya kini kijing da ka tin jong blai
nginam la syu tak pon kejing bakla jungi kalong kata habang ala pelit jengmut ha kejing pulih pada kejing duai ngala syam kani bau ble ong pimpat jupan nanga no kupai junga ha kerteng junga haduk mentar pimpat jupan ni ngirung ilapan ye ki nong tau ain sepang ka syar kadar kum bakalong mentah ke jalami kalian perlu hadin kajing bom hunsyo ya ka syar kadar kum bakalong ngalapan pau ya kini raslemba nadu kisnam syajar kendai spa kendai punyo aku por baka sorkar jungi karakhe kijing dap arposan snem jongka jingyo ya kejela bopura ngala syatngan te ha state central library baki babon ki press ka to por ki da one ban interview ya ka daw jong ki syatngan ngala pen i ya ka daw ka ba kijing kedu kam jong ki sama ka sorkar kam don ya ka kom perkhat ka ba syai kumno ban ketiu ki sama baka bahakam bahajam ka de ban long ikor lalangi ong ka hok long beriu man beriu ka de ban long kaju i barok khat kum taru ka hok ban yo kam yo jam ka de ban long kaju te hendrik kum baka long ha gani ka state jungi kam long kum ta nang ta sakawai ngali i baka jing perut put jong sorkar na kawai ka por sakawai ka por mdai tang mantan de na ru ki por ki ba manswa menta kal kham palat ho te na ru ki por ki ba manswa kejing perut put ka babon ka de tang hakikam ki ba tang kita ki development ka bamut ba kata ka kentian development ngila sothuk baklai kata ba ki nong mi khmat jungi ki bangi jiet ba kin long ki nong thau ai kila ino no ya ka main subject but kila lai saka additional subject ka balong tang ka development ka ba ka main subject ka bangi jiet ki ka long ban thau ai mangi pat ju syam ki bayap thangan ki beriu ki ba ki bayap thangan na ka development hendai ki babon ki bayap thangan ki dei na ka daw jong ka jing bombiang ki ai bombiang ki polisi kumno ban bahakam bahajam kumno ban pli kilat khai ban pli kilat trikam bat kumta ter na ka banta ki sama kidai ki bahap ya piknik ki bahap ya kumne ki bahap ya kumtai ngalak khin buka kan poi kumba sauklur siteng sanklur te ngala perkhat to pisang ngamdon sibon te hendai ngadon ki khendau ki siap te ngala perkhat te ngahap dia kumno uwe ulum tharai ba dia le ni ka election nda kalawan kata ka por ha ka bangal ya klan bergai ta kejing duai ulama nai ngaban pelut pisah maladang pelut pisah ngahap ban penmi ya ketu pisah ka ban bat sisin bakal sedang kejing penmi kam jumi isu lano layo siklur rumhun layo aklur rumhun layo sipau rumhun de mentang ong ngadon ban ong kan ya ka wei ipi ki nong patai kubor ba ha kejing pet junga ngai i ba ki beriu ki ba don jing duna ha khotmet kim juduna hadu khandai persen 10% de kade kejing sa man sem nrai kim juduna ha khotmet hadu khandai persen nrai baro ubreu ba don jing duna ha ka bor perkhat uba ngop ha ka pisah uba kan mau ik bisa uba ik bisa uduna khandai persen namala do yo iu plangru upen kelas bisa do yo iu dien upen kelas bisa do yo iu ka plastik jat upen kelas bisa do yo iu ban sina ka we ka yeng upen kelas bisa ban sina ka jingking upen kelas bisa menta ka jing ka ba kham khara kolong menta kini ki perlu jungi habaki yo iya ki pajba ha ka jelaru ki pen kelas bisa ban kata kejing pentala jung ki pisah kalong ban kai kumno ban thiet ye kini klang bangin la ban de kini ki jo ki breu ngin thiet ngin de man ka sansne ang kejing wang jong parti ka parti lele ngam da kran than namar ba ka parti mo kalong kum kun hon balang ha kano kun hon balang don buon ki breu ki ba mo ki kon samlala ni ki breu ki badon ki kun hon balang ba pel ki ba kerteng upitar ki ba kerteng umak ki ba kerteng pol ki ba kerteng kumta tete hendai utu umak utu pol utu upitar ubadi kiat ba tian alar utu ubatu utu ubalutir utu ubadi drops utu ka kerteng pat ka kerteng dingin faus ba
Teka kabamut ha kabakut hi habban keli na ubre na mar bangim tip. Hoi ke kerteng ke basong bang ringim tip ubre ubakum no. Ini ngala perkat bene ya gani. Bat kumta ngala jit ban leit ban rung se ka jeli jong ka sanhima ha gani ka por ka bamenta. Ngamla syu ban supek tang ri khma. Bat ngala bo ha jing tuai. Abang ngala bo ha jing tuai. Ngalapan namal ba ngadon ka bes hanong stoin bat hamairan. Teng ngala perkat ngala bo jimut haladi kini ki artli konsulsi. Teng ngala duai ngong ko blei ko pala da ka long ka bala. Lada mi ibit bagani ki jing tmu junga. Kalong ko ba syongnya ha ki jing pek bakan jablei jume. Sumha airat yang mentai sisi bangan simbenta ha ka sanhima. Sima kumno ban yarap ban wengi kini ki jing namar ngali I bakini ki nong thau an ki bangi ngali jit menta kim ju thau an shu kim ju thau an ki thau tang development iu ka ba ka dobilat ru kam tre shu ban bat yu narat hab jimut shu ba ka dobilat kum ta kelon ki yang kisam kelon ki jing ki pra ki surap bat kum ta te hagata ki jing duai junga abang la pelit jimut ta ki jing duai da ka bobo jimut ikini ki atli konsulsi kamairang bat kenong stoin. Nda hadian kijing duai ki ba kartu kat nisni. Kalawan kijing paseo yang ka ba kedau yang samolai. Ngalasim ka kot sada bat ukulom. Ngala pasang ban list ki perlok junga ki badan hamolai. Ngadon ki kun junga ba syong hamolai. Ha saw mo tawa. Ngidon ki yang kesem tu. Nda ngala list kita barakhai. Tang san phomut rongam la pendam. Kita ki perlok ki bangi itu itau ki bangi ye rengkat bagi bahi yang asam. San phomut rongam la pendam. Tengah duai biang orang koblei ngapedang ya kata jing paseo jume hendai hato kala mo ban long yang bangan lek ban yele economic election na ka constituency ka badon san phawei hajar tam rengkat bakini ki bahi yang asam ki perlok junga ki ba isu itau junga ki badon tang san phongut bat hang ta hi kalawan kata jing paseo ko donot junga ka baong me balai me pan la me artatin men yele bat kita ki perlok jung men yele bat nga bat hangta kalawan kita kijing penram nga bat ngalapan map ya kita kijing keliju mana yang ba ngamdei ban ong yano ru hapo ke konstituensi la kalong yaki paralok lani yaki bahiyang asam wat yaki konro ngambit ban ong to jet yang to kersan yang kamdei ka kamba pin kersan yang kadai ka kamba pin kersan yang ladi ngamantang haban mi nagabantajong paiba nagabantajong kari jong kajay penrio ngami nagabantajong asmen tik ngambit banong to kersanya to jid ngamdai banga kerdu kam bangawan bede election ndai jid yalade jid nagabanta kari jid nagabanta kajay penrio jid nagabanta kalawai jong ki kon gifti haba kini kijing kidon kimdai tangenga kidai ya kari barakoy kumta membit banong to jid yame to kersanya memede we metip ayu si panggil ade ba kata ka jingkeli kala penrem yang bat ngalahap ban modify biang ban thok biang da kawai pat ka api bala khangi nga ban angkota la khang bon ki yang bat kata ka apil kala per na dong sedong na kata ka original ka bangalapan kre nadu ubna January February bat ki apil ki bamata la khangi nga bangan ong ki pat ba to jit yang sanhima ka banga ngamut bayare kalong puni hagaji sisa nadu bana January February jong snem balada kala long sisnem menta ngala penkre lupa ki apil barkhait ayu ban kren ke election ndenda ngala pediang ya kata kajing kata kajing paseo jong mensim ndang ngala pek biang ya ban revise biang ya kita ki apil ki bangala penkre nadu January February utong mensim lo paseo biang hanga wong ba kini ki jingkran jong me hakane ka apil ki fail nasdang hakut abang ngala pediang ya kata ngala ong kabiang ngan pediang ko blai nga pediang mentang IT lut hame parokot nga sondar yal dia nga penrit yal dia bat nga IT ha kata ka jimpaseo jung kabang mele keren bat nga ha ka jindoi kumta ngala jit bat habang ngala jit ngala keli sia ka parti ni bro kalong namar ba ka ideologi ka bang nga yang kaya fair bat ki ideologi ka badon ha ki wipat ki parti ladanga mentang ngala siki wipat ki parti kemud bagi parti kena melawan pilihan yang kini ideologi ngan sia tu ipi ideologi ter Henry menta ngan ngatrai ngan haban yele independen nama hadu menta boleh kelam pasio yang ngai sepang parti upaya Israel rengkat
bat nong yalam jengki kan ayu ye ki ki bangi kum kari ba kajai ban riu ya kendo ba meru men wem tang lada ngi kloi ban phai se